ublay yapi ki paralog iba jisngap ya kan ke channel amen channel kepada sepang Jisu pada ini ke sengi siu ingin pusan halor kaju kalenong khat ar jong ka city jong Paulus sha ki Roman akan ke sengi in pedna ka khat sao hadu bekut kemudian khat sao hadu ar puwe in sedang hak sedang pa berkun bun sem bekut amen. Tukerku ya kibale ben yapi. Tukerku perwatim yaki. To ya kemen lem bad kiba kemen. To ya yam lem bad kiba yam. To ya dei jingmut paralog. Wat le meng hendrei. To ya le lok bad kiba po. Wat jus ngau he ya lede. Wat siu kliang ya kapas niu da kapas niu. Le don buram hakmat kibriu paro. Ladala kat basyong hapi to ya imsuk bat kibriu paro. Ko ba ide hey wat ia penhiar keput para mapi. Hendrei ia kata hakajing bitaru blei. Nabala tho kajing penhiar keput kalong kajonga. Ngan sale keliang manga uong trai. Hendrei ladau unong syun jong piu tungan to ai bam yau ladau sliang to ai di yau da kabale kumta pin pen sngau rem yau wat ai lad ya kabasniu ban job ya pi re to job ya kabasniu da kababha tin jong trai te gene ke singi yin pet ya kane kaba lada ngi pentri kam de ke pasuk pan ong kerku ya kibale ben ya pi rekane ke de ke jing hikai jong Jisu hi ban duai na ka banta gitu kibale ben ya pi kiba pen sitom ben ya pi bat de Jisu hi uba hikai bat ya kane ke ba Paulus hikai ke de ke ba ulai yo na Jisu kam de ke jing hikai jong Paulus Reke ke baul ai pateng ya ke ba ulayo na Jisu. Ai siam layo akapor wo Jisu dong im hendrei pule pha ya ke city saki Galatia ringin sa sem ba Jisu la pau hi bat ulahi kai hi la thai hi bat ulayo nomor ba hadin ke jing pau Jisu hau Paulus la lecha Petrus Jacob sha Yohanes pada ulai sengau naki ya ke ikaba baro Jisu ulahi kai ulapta pada ulapin ilenti bangi iwe pa iwe ngin im bat ngin buat ya u dia hang neru ha ke siti sakinong rom ulawan ra ya kata ke ju ke jing kai yang bangi la siam ha gospel kat kum Matius long ka pesan sau pulai terter hadu sau pupra di kene kedai keba Paulus ki kairu tokerku ya kibale ben ya pi tokerku watim ya ki oi bun sen ha ke jing dom ke jing bitar hala deru ni tim ya ki to kibale ben ya ngi no okto kandalong kumta Henry kane kamde kamon ke jong ublei na ka bantai jongi ha ke jaka bangin tim ha ke jaka bangin ngin kren de kitin ki mawan ra ya kajing sniu halor jongki paka pasniu ko bakum kata kawan hap halal jongki nomor pakila ben yang hadu kanne andre kamon jong blei kam ong kunta ong haba ki chala ben watim yaki nere kurku yaki nata ka baar bat ki bakmen banyak kemen lem bat ki bas ngosi bangin ngosi teng oi bat ki bakmen ka sup banyak kemen bat ki bas ngosi bandup ngosi lang bat ki ni hap ban phong ya ka juti jongki bangi dup ngothu katno ki ngosi tila bangi long kumne ngin salong shisha hi khon ki jong ble anta wong to ya dei jengmut paralok wat le meng hare to ya le lok bat ki bakpo bun sin ka jing le meng ka jongi ka pen jengai no yengi na ublei haba ya ki parabriu ya ki ba ki along rengkat
bat ngi hakmat jong blei ringi bat ngi sngo meng bat ngi sngo he bat ngi ken po ye ki wei ngi ken ni la de ki ba kham halor ki ba kham stan ba kham nang kham riu spa kham tip kumta teng teng wat ha ga jing lo man sim ru ngi ken nga kham riu blei nga kham tip bible nga kham tip ya kane nga kham tip ya katai te henry Paulus ong bangin ya long lok bat ki pa po wat ju singo he ya la de ngim ju de ban singo he ya la de kai wat siu kliang ya ka pas niu da ka pas niu ke de jing repeat ya ka te ke ba haju ke ba ka bat khot ke ba khat sa ngim de ban siu kliang ya ka pas niu da ka pas niu ri borbor da ka pa bha wong at khot ke ba hui wong wat ai lat ke pas niu ban job ya pi ri to job ya ka pas niu da ka pa bha baru hikai ru bangin om penhiar keput nomar kitab Leviticus ulong khat khandai kot khat pra ong baka keput ka de ke jong utrai de ngim dei mangi ki ban penhiar keput ya kitu ki ba ban ben yangi ki ba le ben yangi ki ba le sniu yangi rei ke jing penhiar keput ka de ke jong utrai wong kumni hat kot khat khandai ko ba I hey what ya penhiar keput mapi wong wat ya penhiar keput mapi hanrei ya kata haka jing pitaru blei nomar la tho jing penhiar keput kalong ka jonga ngan salek keliang manga te ka jing penhiar keput ka di jong utrai hi utip ya ke ik ba un le yano kumno tin mar kata ke ba in le kalong ban kong ban kerku ya kitu ki ba le ben yangi banginom siu kliang ya kitu ki ba le sniu yangi da ka pas sniu hanrei siu kliang ya ka pas sniu da ka pa bha par ban ya kemen bat kitu ki ba kemen ban yam bat kitu ki ba yam bat ka balai bangin ya dei jingmut parlok bat ki para breu ki para marjan ki para kristan bat banginom sngo he ya la de umangi dei ban sngo wa de kumta bat bangin ya imsuk para breu wang ni para mapi to ya imsuk bat ki breu bara te kumta te to kini ki kitien na ka ne ka city jong Paulus syaki nong Rom kolong ko khat ar ngadap man ta ka sngi lai sngi nga pampor pania phliu jengmut ka bat pi alor ka ne ka city ke par ma ko mangal ong ka wei ka sngi menin ma chi sngi ba ka ne ka dukhat ka pa ngai sngo ka por pa katang yo thia ban pule ban puson alor ka ne ba ki jing hikai ba don ka ne ka lenong te nga ngai nga kermen ka long ru ka ba rap ya pi to try ublei unong pen im chungi uji sukuris un yarap yangi un pen im yangi kuma ulawan man pen im ngi ailat ila de bangin sha pen im ta ka bangi pai se u ngi pen ret ila de pat ka bangi ko ngo ye ki ten chungu bangi la ban ong bangi e je ublei de tang haba ngi ko ngo ye u la da ngim ko ngo ye ki ten ki jongu ngim la ban ong bangi e je ublei to try un yarap yangi da man sim chungu en ya ro yu try Yesu Christ jinom la jinom amen hak te pa ber kun man sim ko amen